Play Pibaro, Ipidang Subhai Pija, Pijit Kami, but Kikubo, Hakasngi thoding jongkatayo kakat pratarik uno pra arhajar arpo karat Mawshuit kabakan tup yakin nyaw tali kisnong kilami Paidbah nadu ki kena kisamla lembat kilong kami longpa ban Maramot daladihi ya Surok nadu narum jongka snong krang hadu bakut jongka Surok ki nyaw tali kisnong ki bahap hapo karat Mawshuit ki kentup ya kanong ba Mawshuit kamau tongreng ka dawyong ka pedang kamau thangkerta ka jaran bat kalang steng. Kumbala long hadu menta ka Surok kampat poi shadu shashnong briu. Henry kadang sakut hashiteng. Lashna ya kani ka Surok ling ba ka scheme ka balawan na ka Border Area Development Office bat nadu balashna ya ka hadu menta ompat shimladon satya ka jing Maramot. Day namar ka jingjanjar so sat bakani ka Surok kelas nio palat kinong shong shnong jong kani ka raj kilami Paidbah ban Maramot daladihi. Ya ka jinglut jingsep ban Maramot ya kani ka Surok labay tingka da way urang ba nakasnong nong ba Mawshuit ubala tip kerteng kum uba ri kasi kong shay. Ka jinglut nakabenta ban tiet ya ki daw bilat kish ya bat ki Maurya ringkat bat ki waypat ki jinglut kum ka jasngi lapen lut hi da uni urang ba bat ka jinglut kalajan kot shilak tingka. Uni orang ba ula ais ngo baharu ya karat da shiset ki tinghung pensawa la nie ki PA system. Kinong tho kubor kilayo ban sakhi hakani ka sngi ba kinong shong shnong kilami Paidbah ban Maramot ya kani ka Surok ba layo ru ban yakren ba usordar jong karat Mawshuit uba kentiu khongshay u secretary jong karat uba semi khongshay ba layo ru ban yakren ba uba ri khasi khongshay uba dei unong bei tingka ban Maramot ya kani ka Surok. Ito kanega konong itri kanega Surok da kajingya rap subha jo iba rikhasi khongchei te niyo banya mi Paidbah baro khoi kumne te nakleng jong iru ila aimon subha da kamon jong ihi da kamta ban itri Paidbah mangi banyo banya pendap ya ka Surok bat siang simen te nakleng jong iru ila ai ngi bangin thit iki sim ka simen musiap Maurya bat yaki barok ke jingdon kam haka bangi pendon kam haka nekai pendap Surok te bat yaka jingyan di syasngi ke jungi hang neru te iru ila ai bat om tang komta bat mentaru yo ru bat ka PA system ru sisas ila aya ngi ka raj Mawshuit bangin yo ban pendon kam te komta na kaliang jungi kom ka raj hi barok kuwei Nisio komen si kadai ma don kumuli orang ba daka mon sing ha jong u daka spa simet akloi ban yarap lem nam ta jongi bat bari khasi khongsei dei prashnong jongi bat dei kejiksa ka jingdon kam asa sabana ka snong dei long blakloi ban yarap yangi ha ke jingdon kam jong karaj ha ki liang boro yangi nagliang karaj ngimdon ei dei a ta ka jing kublei ba ublay ru unang karku i kadikam gi jingtre gi jong i se kabaya dei bat kajing sinaya kani ka Surok kinong mi khmat jungi nadu ki MLA ki bala bomlong MLA su menta kilayale ban ya wat kilat kilenti nang ne nang tai bat ya kani ka Surok katkum ka jingtip jungi la sina leng ba ka skim na ka Border Area ha usnem arhajar khat nreu khat nyau bat habasinay kani ka Surok ngis kani ka Surok kasusa klem nong pek nong kami bat hadu menta ompat don nang no re nang no kum kata kalat jing yarap ban penbha ya kani ka Surok bat ngi kum ki Paidbah ki nong song snong jong kini ki raj jong kini ki thany ki badon kam leng ba kani ka Surok ki jenjar hakakit ka ba hakalik kawan tangwan uslap ru kikali kimla ban poi hang the habakut Surok ki hab ban yeng hang te habakam jingai hoi ngilayok Surok henrei halol jong ka Surok pat ngi hab badang hab kit habba hi yala kimal kimata kibakeu bat kibahyar macam dan kata ka jing thamu masuk ai seu bha nam ta ka ne so tamal long kiban ya ti kemakkepan ini masuk prasenong prathau Surok
bat kemju ru bat kene ka mai jo ngai subha naki dan kan ba le sini sekmat ang don kino ba pang stop ni mkam don kam ngino kata kemus subha sa penting sang kendung ala menyerap ka bang nasinya mau banyak ini kapang stop ni don kam kan